Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Vincent H. Pala habaya keren berkilat patai kubor mentakas ngi ka arpu wetrik ulbayar arjar arpu saw hadin gajingnya kenduk lang jong gidikot keseng na barok lai puhun rio tuliki constituency ulaong baka jingmi partai jong ka Voice of the People Party banyak kun hagani ke election MP kaban 1 empat laban ong jong no ki vote bakan shim ne penpra Henry andala yad Shekishnong hakitain nong kendong bat hasor an sala aban tip bat sngoto yaki aka baro na marhab man sngap bat bishar halor ki mat ki baki wei ki sengsan perthai ki shim haganu ko rukom bat kum ka seng kan sala aban yat shakmat hagabedei bat ki kam jongka bat nakalyang uba Vincent ulaong ba ukermen baki patba kin sngoto bat perkhat sanibha shishu ulaong ru hadin ba yo sngo ya ka surjong patba ni ki benta ba pher ulaong baki mat ki baka VPP ka wanra kala ban nemwan ra shu ya ka shongsuk shongsan hapo ka jela bat ka Meghalaya kala ban ngat ha gaju ka apot ka baka Manipur kala mat bat ki wei ki jela ki badan gajinya per jingbut halor ka jingdon jong ki jat benreu ya election ni ngai barbar kam judon hi ka ba tikna ban job le ni tikna ban rem kan don be ka jing yakun Tega jengmi jong ka VPP keyboard jong no kan sim na try kan ngin patla ban ong menta ndang la ayat ha ground ndang la ayat sa kisnong ki paper kan dong le ne hasor anong kan dong le ne hasor ngin ayat keleng ni sa tho ngin ya jeng kumbolong menta kidang su announce ke election but ki issue ba ka sim ka NPP ka sim ka UDP le ne ka VPP kalong ki issue ki bakumno ki pajba ki sio kumno ngin sa position yela de na kermen ba ki pai ba ki kin sa siao tho man hakene meeting la ong ba bon bengilai keleng ki pai ba ki ong bandai ka election MDC ka election MLA bat ka election MP ka yeper pai ba ki siao tho ki nong thabot jong Meghalaya ki siao tho te ki don ro ki ba mkwa ban siao tho ki don hi ki don ki siao tho ki don hi de ba bon hi ki issues ba ki pai ba abangilai keleng ki ong ba ki issues ba ka VPP ka sim kam kanaman ra ya ka song sngai ha ka Meghalaya lada ngim perkhat ba ngila ban hap ka jo ka apot jong ka Manipur ngila ban hap ka jo ka apot bat ki ki state ban don ka communal differences mut ka jinge per ki jai benreu na ka wei ka jai benreu bat ka wei ka jai benreu te bobon ki benreu ban lai kendo ki ong ban dei ha ka national te ka ba ban jet ha congress Andre ka demokrasi pimla ban ong tang ke jong wei le ni ar ke jing rai jong ki ba ka hok jong ki ba ban jet kat ko mu jing le jing karben ba baro ki candidate sa kani election ke banwan ki ba klain sudah namar ba ka NPP ka don ka bor ka BJP ka don ka bor ka UDP ki bon ki MLAs ki MDCs ki don ka bor te khamtam kani ka sit shillong ki ya klain lut baro Hagaro Hills ro nga I ba ke BJP ro ka don hi ka se ka NPP lele ki don ka bor ki don khandrungut ke MLA ki don hi ka se andre ban pe hi ka ban settle hi te nga try ki candidate jongi ro sele ba Hagaro Hills kata ka jingi osnyo jongi ka jingi I jongi kumba kalong menta